Nga shim ïa kane ka lad ka lynti ban ai khublei ïa phi ka Christmas kaba suk, ka Christmas kaba kmet na ka bynta ka jingim jong ngi ki briew kiba im ha kane ka pyrthei da ka jingngeit jong ngi ha U Blei. Ngi hap ban kynmaw barabor ba kane ka Christmas ka don barabor ïa ka khubor kaba bha na ka bynta ka jingim jong ngi. Ngi peit ïa kane ka juk bad ka por jong ngi mynta, shibun bah ki jingleh, shibun bah ki jingpynduh ha ka jingim ka jong ngi. Kane ka dei ban kynmaw barabor ki long kum kito ki riewstad na pdeng ri ngi kiba wan naduh na jngai, ki la peit ïa u khlur, nangta ki la ïaid ïa kata ka lynti kaba jngai bha, ki la wad ïa ka jingtip hei u don uto u syiem jong ki syiem ba la khan. Ka jingim jong ngi ruh ka long ha kata ka rukom. Shibun bah ki jingleh, shibun bah ki jingpynduh, hynrei ngi hap ban wad barabor ïa U Blei. U Blei u don barabor, ngi hap ban wad ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Hooid, U Blei u don barabor ha ka jingim jong ngi, hynrei ngi donkam pat ban shem bad ban mad ïa ka jingïeit, ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Ngi donkam ïa u khlur ban ïalam lynti na ka bynta jong ngi. Na ka bynta jong ngi u dei U Blei uba long ka bor, uba long ka lynti na ka bynta ka jingim jong ngi. Bad kumba long kita ki riewstad na pdeng ri ngi, shibun bah kita ki jingïaid lynti jong ki. Shibun kam dei kaba suk na ka bynta jong ki ban shem ïa uta u syiem, uta u khyllung ba la kha ha ka rukom kaba kyrpang. Te kumta ka jingim jong ngi ruh ka dei, ngi donkam ban wad. Ngi donkam ïa u khlur ban ïalam lynti na ka bynta jong ngi. Ngi donkam ïa ki briew kiba ngi donkam ban kylli, ban wad ïa ka jingtip. Nangta ngi donkam ïa ka jingïarap lem jong kiwei. Nangta ngi donkam ruh ïa ka mynsiem jong ka jingsngewrit, jingkyrmen na ka bynta jong ngi. Ngi wad ïa U Blei barabor ïa ka jingïeit Blei ka jong ngi. To ai ba U Blei un long barabor ka lynti na ka bynta jong ngi. Ki jingeh ki don, ki jingleh ki don, hynrei U Blei un long ka lynti na ka bynta jong ngi. Nangta ngi wad barabor, ngi ïaid barabor da ka jingkyrmen, da ka jingngeit. Bad ngi don barabor ki briew kiba kloi ban ïarap na ka bynta jong ngi, ngi donkam ban pan ïa ka jingïarap ka jong ki. Nangta ngi ïaid barabor da kata ka jingngeit ba U Blei u synran ïa ka jingim jong ngi, U Blei u ïalam lynti barabor na ka bynta ka jingim jong ngi, bad U Blei u ïaid barabor ryngkat ryngkat bad ha ka jingim ka jong ngi. To ai ba kane ka Christmas na ka bynta jong ngi, hooid ngi donkam ïa ki jingpynkhreh, ki jingpynkhrum kiba bun bha, kiba paw shabar ki long kiba donkam ha ka jingim jong ngi. Hynrei ngi dei ban ong, ngi dei ban kynmaw barabor ba ka Christmas ka dei ka jingpyrshang jong ngi ban wan, ban shem ïa U Blei, ban ïohi ïa uta u khlur, nangta ban ïaid ha kata ka lynti, nangta ban shem kane ka jingsuk ha ka dur ka mynsiem ka jong ngi. Wat ai ba ki jingeh, ki jingshitom, ki jingleh kiba bun jong ka jingbriew jong ngi kin pynduh mynsiem ïa ngi. Kane ka Christmas ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u wan ban long briew bad u shong sah bad ngi. Bad kane ka dei ka jingkyrmen na ka bynta jong ngi. Ba ngin ïa wad kumba wad ïa ki riewstad ïa u khyllung Jisu. Lada ngi wad sha ka dur ka mynsiem jong ngi, ngin sa shem ïa u. Lada ngi shem ïa u, ngin sa ïoh ïa ka jingstad, ngin sa ïoh ïa ka jingsuk, ngin sa ïoh ïa ka jingkyrmen. Ai ba ka jingkyrmen jong ngi ha U Blei bad ka jingkyrmen jong ngi ha ki briew kiba don sawdong jong ngi, kane ka long ka bor na ka bynta jong ngi ban ïaid ha kata ka lynti jong ka jingngeit. Sa shisien, ai ba kane ka Christmas ka long Christmas kaba kmen, kaba wanrah ïa ka jingkyrkhu ka jingaiei ha ka dohnud nyngkong, ha ka dohnud jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka imlang sahlang jong ngi baroh kawei. Khublei shibun.